ïap ha ka pop bad ïap sha ka pop. Kaei ka jingïapher hapdeng kine ki ar tylli? Ïap ha ka pop ka kren shaphang ki bym pat ngeit ha ka gospel. Ïap sha ka pop ka kren shaphang ki briew kiba la ngeit ha ka gospel. Kata ka dei ka jingbatai kaba suk eh. Te ngan pyni phi na ka Baibl. Haba ka Baibl ka kren shaphang kaba ïap ha ka pop, ka kren shaphang ki nongpop lane ka kren shaphang ki briew kiba shuwa ba ki ngeit ïa ka gospel. Ngin pule nyngkong ïa ka shithi jong u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumne, bad ma phi, mynba phi dang ïap ha ki pop jong phi. Sngap, ka ong phi, mynba haba phi dang ïap ha ki pop jong phi. Ha kiba phi la ju ïaid mynno mynno, katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, katba kum u syiem ka jingsynshar ka suiñ, ka jong kata ka mynsiem keiñ kaba trei mynta ha ki khun ka jingbymkohnguh. Hapdeng jong kiba ma ngi baroh ngi la ju im shisien ha ka jingkwah ka doh jong ngi, da kaba leh ïa ki mon jong ka doh bad ki jong ka jingmut, bad ngi la ju long na la ka tynrai ki khun ka jingbitar, kumjuh kum kita kiwei. Ka mut kum kita kiwei ki bym ngeit. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u, da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap ha ki jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Sngap, ka ong kumne. Wat mynba ngi la long kiba ïap da ka jingryngkang jong ngi. Ngan pule da ka Baibl phareng kan kham shai. Ka ong mynshuwa, mynba, hashwa ba ngi ngeit ka gospel. Dkhot ba 5 ka ong, mynba haba ngi dang long kiba ïap ha ki pop. Phareng ka ong, even when we were dead in sins. Mynba haba ngi dang ïap ha ki pop jong ngi. Kane ka kren shaphang kato ka por hashwa ba kine ki briew ha Ephesus ki ngeit ïa ka gospel. Hynrei mynta hadien ba ki la ngeit, u Paul u ong kumno, hynrei mynta la pynlong im ïa ngi bad U Khrist, ba la pynmihpat lem ïa ngi ruh lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Kane ka ktien ïap ha ka pop ka kren sha kito ki briew, shaphang kito ki briew kiba hashwa ba ki ngeit, hashwa ba ki ïoh ïa ka jingpynim, hashwa ba ki ngeit ïa ka gospel, hashwa ba ki ngeit ïa U Jisu. Ngan pyni ïa phi sa kawei pat na ka shithi Paul sha nong Kolosai, ka lynnong kaba 2 hi, dkhot ba 13, ka ong kumne. Bad ïa phi kiba la ïap ha ki pop jong phi bad ha kata ka jingbymotsher jong ka doh jong phi, ïa phi U Blei u la pynlong im lem bad u, ba haba u la map ïa ki pop jong phi baroh. Sngap. Haba phi dang ïap ha ki pop jong phi, U Blei u la pynim ïa phi da kaba map ïa ki pop jong phi baroh. Ka mut hashwa ba U Blei, hashwa ba ki ngeit ïa U Jisu, ki la ïap ha ka pop jong ki. Ngi ïohi ba ka Baibl ka kren shaphang ki briew kiba ïap ha ka pop jong ki bad ki briew kiba ïap sha ka pop jong ki. Kiba ïap ha ka pop, ka kren ïa ki briew ki bym pat ngeit ïa ka gospel. Mynta ngin peit pat ïa ki briew kiba ïap ha ka gospel. Sorry, ki briew kiba ïap sha ka pop da kaba ngeit ïa ka gospel. Ngin pule beit direct ïa ka lynnong ba 6 jong ka shithi sha nong Rom, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong kumne. Aïu te ngin ïa ong? Hato ngin ïa leh pop khnang ba ka jingai ei kan man bun? Em, ym kumta. Kumno te ma ngi kiba la ïap sha ka pop ngin im pat ha ka? Paul kren ïa kane sha ki bangeit. Baroh ong, kumno te ma ngi kiba la ïap sha ka pop? Mano ngi ïap sha ka pop? Ngi ïap sha ka pop haba hadien ba ngi la ngeit. Mano ngi ïap ha ka pop? Ngi ïap ha ka pop mynba hashwa ba ngi ngeit. Baroh Paul ong ngin ïa leh pop khnang ba ka jingai ei kan man bun, ong em, ym kumta. Kumno te ma ngi kiba la ïap sha ka pop ngin ïa im ha ka? Ka mut ka don ka jingïap ha ka pop, ka don ka jingïap sha ka pop. Baroh Paul u ïai kren ïa kane. Kumno u pynshisha ïa kane? Da kaba u ong u Jisu te u la ïap sha ka pop. U ïap sha ka pop tang shisien. Bad kumta u la lait na ka pop. Kata dei ka dkhot kaba khyndai, da kaba tip ïa kane ba u Khrist ïa uba la pynmihpat na kiba ïap un ym ïap shuh. Ka jingïap kam don bor shuh halor jong u. Namar ha kaba u ïap, u ïap sha ka pop tang shisien. Bad ha kaba u im, u im sha U Blei. Haba u Jisu u ïap, u ïap sha ka pop tang shisien. Dkhot 11 ka ong, kumjuh ruh ma phi, to ñiew phi ïa lade kiba la ïap sha ka pop da shisha. Jisu ong, oh, sorry, Paul ong, u Jisu u la ïap sha ka pop. U khlem ïap ha ka pop, u la ïap sha ka pop. Da ka jingïap jong u ha jingtep hajrong jong ka diengphna. Haba u ïap, u ïap sha ka pop. Hynrei haba u im, u im te sha U Blei. U ong kumjuh phi ruh to ñiew te phi ïa lade kiba la ïap sha ka pop da shisha. Kaba mut kumba u Jisu ïap sha ka pop, baroh kiba ngeit ki la ïap sha ka pop. Ïa kane ka term, ïa kane ka jingmut ïap sha ka pop, ym dei tang u Paul uba hikai ïa kane. Wat u Petros ruh u hikai ïa kane. Ha ka shithi ba nyngkong jong u Petros ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 24. Ka ong kumne. To. Uba da lade hi u bah ïa ki pop jong ngi halor kata ka diengphna. Uba da lade, uta u Jisu. Da lade u bah ïa ki pop jong ngi halor kata ka dieng. Ba ma ngi, haba ngi la ïap sha ka pop, ngin ïoh im te sha ka hok. Uba da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Petros ruh u kren shaphang ka jingïap sha ki pop. U ong haba u Jisu u bah ïa ki pop jong ngi, ngi la ïap sha ka pop. Bad haba ngi im na jingtep ngi mihpat, u ong ngin mihpat sha ka hok U Blei. Kaba mut mynta ngi la lait na ka pop, ngi la long ki mraw jong ka hok da ka jingmihpat U Khrist. Kata ka dei ka jinglap jong u Paul, phi pule ïa kato ka lynnong ba 6, shithi sha nong Rom. U ong la pyllait ïa ngi na ka pop, la pyllait ïa ngi na ka pop, ngi kylla long ki mraw jong ka hok. So, ïap ha ka pop ka kren shaphang ki briew ki bym pat ngeit ïa ka gospel. Sorry, ïap ha ka pop ka kren shaphang ki briew ki bym ngeit ïa ka gospel. Ïap sha ka pop ka kren shaphang ki briew kiba la ngeit ïa ka gospel. Kiba ngeit baroh ki la ïap sha ka pop.